Yeroi try mengai imedan merchang sesimpat ngapdiang subhai phi syaka di YouTube channel kajing pentemai. Hakani ga klemat perlu bi janga syo mengin pet ya khtin ka jong blai to in pendem khle ka jongi hakajing duai. Au blai pa ji bamne ni klemat try ai ga buram ka ji ro shme ai ngo em try ka ri ki ba ro ki mamala le na ka mata ka jongi wi pi we. Shaman puli khtin ka jong me to pha ma se ba kho jong be bo dar ka lang ban ngi try ka na knang bangin la su thu ya khtin ka jong me badi kamba ki ba me le ha khani ka parthai atrai kan rat hani klem phan nga duai skoma ma ki pop ke rga ke changi ba ro tin sui pan amen kamat ka banga kwa bania sam bat phim ha ka de klem bat ka de ka jing mi pat Lazarus ka gospel u Yohanes kalnong ka bakhat we kadap tang dang ka jisu si suda ka khubor ka bas ngau si jong ka jing pang jong upar lok u ba e ya ka ni ngin dio no Yohanes kalnong bakhat we ka khot ka baning kong hadu ka balai la don ti we uba lapang Lazarus na Bethania na kasnong jong kamari bad kamar tha kapara jongka kala long ti kata kameri kabala pensle ya utrai da kijing sle bad kabala nyat ya ki kejat jong u da unyuk le jongka kaba upara jongka Lazarus ulapang namar kata kita kiparakan thai kilaya pha ha u kiong ko try tukmi uta ubame ie upang ban gila i basibon na kijiu kilawan bad kilapoi ha kayeng jong kamar tha bad kameri hangni gila i basibon kilayam na ka banta ka jong Lazarus gila i ba kameri bad kamar tha kipara ki jong u kilayam na ka banta ka jong u bad hangni gila i ru bawad ujisuru ulaja umat ya kaning yo na Yohanes kelang bakhat we kan khat ka balai pusan tungin ya puli ujisu ulayam ni lai perlob e janga ba ujisu uid bahaya Lazarus bar udai parlog ba e ujong u namar kata habo yasko ya ta khubor muuru ulayam bar ki para ki jong Lazarus kameri bar kamar tha kila ong balada ujisu udan hang ne ha ka de kapor u Lazarus onom shem layap to in pet na Yohanes kalong bakhat we khot ka ban rio ke e ba ko ong namar kata menba ula yosko ba upang ulan nang sa arsngi ha kata kajaka ha kaba uladan hangeng lai ba habau jisu layo ka khubor ba Lazarus ulayap ujisu lasa arsngi shushu ha kata kajaka kaba mau uladan kani ka jingle ka jong jisu kamshim lalong ke ek ba pen ngo khret yano henry ka long ya ke ek ba pen pau ya ka burom ka jong blai hakapor ba ngipoi hau Yohanes kalnong ka bakhat we kad khat ka bakhat nyau hado arpu nyau hangne kala ong ba Lazarus ulayap la sausngi bad hadin sausngi kamet kan sapun no te hangning la iba ka Martha ke e bakla ong hau Yohanes kalnong bakhat we khat ba lai khundai ujisu la ong to khli no ya utu umau khang ka Martha ka para jong uta ubalayap ka ong hau ko try kata ula iutung na ba kani kalong ka ba sausngi ni barong ite ba kamet hadu sausngi kalaput hi tinamar kata kamar tha kala ong yo jisu ba hadu kata ula iutung bat ula put bat klemar ta tien kade ka jing slem ka jong jisu kalawan ra om tang ya kibrio bakinwan banyo i kata kamba ka bau jisu lale henry lapan kalaru ya ka jing em ka jong ki ka epat ka jing pensisha ba ujisu labat ai hangi iwe piwe ba mauhi ulong ublei bat kum ublei kum utau bala thau ya kata ka jing im jisu ladan ru ya kabor halor jong ka jing yap namar ka tau jisu la pandan kam ya ka ri ka kabu ka baulayo ha ka jing yap ka jong Lazarus bat hangni ula pan pau ya ka jing shisha ka bakong san e yaladi tagini puli na ka Bible parlo e janga na Yohanes kalong bakhat we ka khot ka ba arpusan arpun rio mat arpupra u jisu la ong haka ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im uta ubanget hanga la ulayap no un yo im bat ubri bro uba im bat ubanget hanga un yam no lanu ru phanget yakani kumbau jisu lapan i ba ulong ka jing shai sha kani ka perthai kumbau la ai ya ka jingi ipat ha ki ba matla bat kumtau lapen mi pat ya Lazarus na ka jing yap kumbang la i ha ka Bible how Yohanes long bakhat we dhar bar pesan hang ni jisu la ong ba ude ka jing im bat ka jing mi pat de
kini ki baru ki kamba ki bau Jisu lale hang ni ka kedo ba udai ublehi habangi poisa ka bakut hang ning la i babuon na pdeng ki brio kim sim langet henre habaki la i ta kamba kilanget bat kila kala ka bamon Jisu la pen i hang ni baula ban pen empat yang ki balayam bat ka bas ngosi ka long ba kini hi ki brio ki perkhat ba ki dangla ban khanglat yu ki perkhat ba ki la ban khanglat yu da ka ba pen yap hang ni parlo be janga kerpa re na phi thongi na kan ma i kamba ki ba bau Jisu ulale ulapan em ya ulah saras u parlok u jong u bau i ulapan em ya shibun ki brio ki ba layam bat hang ni ngi i ba Jisu la ban le ki baro kong ublei tinamar kata tungin ya nget hu ban ngin ya IT la demet ban masip shu bat ngin kala ka bomon to blin kut khui pi we ban ngin sai ko do byang pan ha ka we video